Play pi baro sa sisin pan apnya sambai pi syaka Tech Lavinia YouTube channel hakaktin khasi. Hakani ka video ko bamanta ka sengingan hikaya pi kumno ban register yalade ban yo ya ka inject haki CHC ki jongpi. Te lada pi dang thamai ka ni ka channel ka jongi lada pi pat la ban share ya ka la ni pi pat subscribe pi la ban le ya kata. Pat ban press ka bell icon kana mo pin yo ki video thamai ki bangin sa update na ka post ka post. Bato mentangin pe ikani ke video. Te paralog beli ya web browser jongpi. Ya how browser nang ta sa type ya ke website ke ba pide ban register. Type www.cowin.gov.in. Nang ta sa le ya ka register lani sign in yourself. Lapi klik hakani ka benta basdam. Kan yalami pi syakoi ka page ke ba pihaban ayu mobile number jongpi. Hadin mapila depan pendap yo mobile number. Pinsa yo ya OTP bon sawan haka phone ke jongpi. Anda pila yo ya OTP haka message pendap yo tu OTP bat hadin pila depan pendap nangta sa beteng syakmat ti kandon ka wei ka benta ka bapiapan klik ka register member hangni anda pila klik kinpan ya ka proof jongka ID man pensisya pila man ID ka Aadhaar card lani ka driving license lada pimdan pila man ID ka PAN card kitu ki badan passport ila man le kata nangta PI ru da ka pension passbook lani da ka smart card lani ka voter ID ki belong ka card vote nangta sa pendap sayu number utu number badan ka card ka jongpi kum ka voter ID hadin nangta sa ai ka kerteng ka bapau kum haka card ka jongpi nangta pade phia banjien lada pidei containation rang nangta sa ai yau snam uba lakai pi bat anda pila ada menayu snam bakai pi sa beteng syakmat ban ai ya ka registration ka jongpi bat submit hadin bapila adab ya kata kan sawan ko message ke bajarngam hajrong nang tade pinsa yo I ya ka kerteng lejong ke bapau ti pila ban art sa kumba laingut ki member lane ki bahi ki jongpi ti pi schedule ya ka por pila ban wadu pin code jong ka jaka ka jongpi lane pi ya ko ki benta ban jit ya ka jela bat ka district nang ta sa search lane wan kanuksa ko hangni kumka bhormbong CHC kala dab tila book baro ti yamanta shipor kiwei kimpala ban book ban le inject kat ba hakipor ki ban dangwan padel si kani ka dangla ban priang shu ki brio ban inject ti hangni kum ini rong stem ka bomod stang iwei bala ban register na philap baka de long rong jerngam kumni kumhang di sau phone nyongut kidang la ban register ti kidang la ban register kambun bat ngan ong pi ka wei ba ka wei ka long yeng lani lada pi penon kam do wei mobile number pila ban register tang sawut ki brio ti wei mobile number u sha ba tang sawut ki brio ki ban register bat andal ada pila ban download ya kanika kandon ko ka slip ka bakin sa ai hangni benta ngamla ban pen EP na marba omdon jaka ban book ti ha ini benta haneng ka sadon ko ka jaka ban download anda pila ada ban schedule ya ka por bat ka message ru kan sawan ha ka phone ko jongpi ti pimdei ban khuslai halor kata ka benta ti parlok baro ngakan ban bapi itanat kini ko video wat klet ban like ban samna miski wei ba kam tam e pen subscribe ku bless you